Prasngi lenter enyo lat ki pulit ka jela ban tokit ya ka sonam bat ya ki wede ki balasya keno ban peniap ya uraja Raghuvanshi hapo kanong ba shlong la ban kedo hong ne baka sonam Raghuvanshi bat ki wepat ki nong sya keno kin sya set patok haki pulit prasngi ha shlong nado menta ka janmet ha ka baidai bat ka jingsya peniap kabashir kai jong uraja Raghuvanshi bana indur hasora hau berai baladep ya baro kisanwut ki nongsha keno lalek bandra Ahmad ka kashari jong ka district and session judge haslong menta ka janmet jong ka sengi balang bat hadin kombashi kenta ka jingbishar lap pengat yaki hak along prasngi lenter banyo ya ka jingtoket ka ba kambnya lap karai jong ka ying bishar kalong hadin ka jingap ka ba shisngi namar ka jing tribun ki kot kisla bat ki wei ki jing dot kam la yathu ki pulit kita ki sangut ki riu shimet ki balatip kerteng kum ka sonam Raghuvanshi uraj kushwaha ubalasya keno baudei ubai jongka bat ki laingut ki balasya keno Vishal Singh Chauhan u Akash Rajput bat u Anand Kurmi lawan ra haslong hakapor step jongka sengi balang